wei ka kan hun jangkin rengut ki siparolong blatep kerteng ya rapan kene haka sin beningkong menta ka sngi kila no senyang da ka ba iti ya ka yeng thamai shaka wei ka long kami ka ba sham jing bat sham jing jan haka shnong nong po proper ban lan na ka jing shakta ha uslap ka sngi ka te ka kan hun ki siparolong na nong po kabalay lam da usamla rapan kia sotun kadai ka kan hun triman snubha ka batray shitam banay jing ram shaki badan kam kila shim kia bantray ka te ka kam hadin ba kila saki ka jing baka kong wan pai kshar ka badan saungut ki khun ka mat ha ka jing bam dan yeng ka bapyang ka jing te ya ka yeng la sang na do usnam baladam bat menta pan la ban pendapat IT pa lingba ka jingdon lang ka kong rona khimden MDC ka nong po kom ka kong san ha ka jing lang IT yeng la don lang ru ki nong lam ka dor pas nong po usam la rapan ke sotun kumun nong lam khaman ka kong wan pai ksyan bat ki bahayeng asam jongka ka jingla ban pendap ya ka te ka yeng kadai ling ba ka jing tre shitam bat jing san yang pisa jang kite ki shi parlok ban thiet tiar bat pen biang ya paro ka badan kam la lor kata usam la raban ker badan ru ya ka YouTube channel RBK Sotun ula yo ban lum jing kershan pisa ling ba ban ya rap ya ka jing shna ya ka te ka yeng la ka jong ka yen ka sem ban ai jakari la ki jong ki kun nga ai ru ka jing kuble ka bakarpang ya ka balang ble ka jong ngi hang ne ka bada ka jing yetli ka jing long ka wei ba ka jing don ka jong pi ka ban mon ba ka man siem ban ya ai lem ka kti ka mon ka kti ka diang ban ya kershan ha ka jing long man siem ba ju ru ban pen kershan ha ka jing long do pi la ya snok ti lang bat i ba lang ba ka jing snok ti lang jong ki kan hun ki ba per menta ka sngi i kong nga o nga hun pelat non marba ila la ban yo la ka jong ka yeng ka bawat la da kam de ka babit ka babiang la la pat na uslap na ka sngi mo te kublei shibun na ka banta jong i wei baro ki balaya don bentalang ha ka ban pen urlong la ne ka ban yarap i kong ba ka ne ka yeng ka ba in yo ban pli yo ban shong menta ka sngi ka la urlong ka ne ka sngi ban ngang is kem wat la da kam long ka babit ka babiang ru wei bala yo ya ka thmei ya ka penrai ka jongkai ya ka ban extend la ne ban dang pen kha thmai shu dang don ka lat ka lenti kong ai hu yo play ma ba kren ning kong ye ki rong ba chung ni ka rai ba kin pen yo yang ai che ka de lung ba ro ji sum sin ai bat ka jing i ki chung ki ba ki la pen yo yang ka jing kwa chung i ka pa ma ba la si sai don shu ndai ma ki pat ka dang don ka ka sim ka jing i ka chung ki na ka benta chung i bat yang ki khon ro te ngadap do ki sungu i ka ba kham pam ma ka ni ka sni ka bang yo ban play no ni ka yen ya ka ba ga group chung i rap ban ker ma kala yo ban ya rap ban sin ai ban pensional mi yang ai ka ni ka yen te dan ni ko por ban kren ngadap ka chung sungu du kha ka mi sim na mar ba ngam don ni ai ban ya rap khin det khu soi u ki hindrei ki ong dup diang bet kat ka ban kot ko bor te ngap diang la ka mi sim ka bakmen ka bas ngob ha ka ta ka jing ai jingut ka chung i ban ta ka bang sen ya ho play tu kham ha ki ai paro kombolari lo sumar lam ki Singapore ki plale no ngatip ba un riu sumar ba undor kar kunju dan bagi tenta paro ki bang ada ya ka ban pendam apa jing in ko chung sla chung ka prithai dan nadap ru ka ki snow komen ban ai ko play na ka benta chung ki media ma ba plai ka por ka bokodor ban ya dan lang lembat ni kan ka kenta ka balingkon ka ba pin yo ban pen pau lam ne ban pen i prithai ya ka jing ya kit lem chung ki para bangai ya ka jing kit lem chung ki jong ka ne ka group chung i ba baram ma te kan ni kalong pin ka nuksa ba ki wei pat kin dan ka ta ka kman ban isin ai ban yarap na ka benta ki wei pan namar ha ka jing long briu chung i sibon ngidan ki batuk ki bakerdu
mangama kibom dan kalat kalenti ban lek penduk no teleng ba kan ka media ka ba pim sepelat yang scam ba kan long sisa ka cing kta na ka benta ki wai pan la ka long ha kan no ko benta ban ngas ngau ban pelak ya pi ban ya thu ipi ba wat ban ti ini kentem do ngam dan kebor ngam kot kebor ndai nga sneu ka ban aingu na ka benta ki kon samla chong ka balang ringkat kilong kemi kilong pa kilawan ya kaban yarap inga pan penti ini kentem nadu basdang haduk bakan dalong kumne kumbapiyo I haduk bangan dayo ikajing deki briu chong ka balang ringkat ka grup ka chongki bakilai la ya kaban nak senyang ban yarap jana na ka benta kani kajing ka chonga dengan sengau bangam dan hiru sibun ya kaban keren kini kapor ublay nang kerku yaki unang ayaki parok kamet ka bokot ka bkhia Yang kebening kong ngamlak kan makan pau ni semua ibli yang bawa orang kat naduk bastang pada sini makan pau semua ibli kan tu kenjat ngawak apa ban panas kalau mereka grup macam ni akan yang grup ni kadi keteng jumpa grup kadi yarap pan kener grup te kebening kong yang jontang kenjat mut yang grup macam ni Henry ski pat ni lah stang man dan ki members kena inside ki belah zaman join hadin ke kebening kong ya ke pelong ini ba nyo ban de ini kamis ni tam ini kelong ba abang I sibun pe chene pathai kidang don bun abang I phai chene ga jukwa mentau idang don gibriu sibun I bermat sibun jin janjar to pelong ini kum ka group I karwi kelong ba tidak bakal jadi semua lem tam tak param mesin ki syam lanot mesin jinja kam tam ini iru gentei ide we ini iru gentei ba kupa jong kayeng wa klano anta la pun senem ila ban shu pasai apa yang jinjar ba shu balasi ke ni ki palok nengkong musim dur bang ban sna ku bi ini kayeng ndring la chumut tamun syirap I kite konsat ndre hawa kumka tin yu ketim bang juga semua bohong ba abang istang ya nono ke jumpa beli yuk malam ti tapi sekem ni bro di jing lam ti jong beli yak ba ulala ban nong rengkat kerku ke jong bang la ban nim sim do beli pandap kum kan ne ki bang man ai song ba shi no ni sekem ba ne ai ku beli ru kum ju ya bro ki perlok ki members ba ibang yarap benok siang untuk ki bahiyeng pi we kinjur ya I NDC ni kongrona kumjur wi ki parok perlekam tejar keteng madi dan bajung ki beklawan ban ai kapor bar kumjur ban ai ketika diang banok saya ni dia ngapa pa hong ni ba nilayo ban yarap ni kalong yeng da kawi ke jingkersan ke barak ba sedin ni kedika YouTube channel ka jong ka keteng ka RBK sotun dan skem ba pir pi ba pi on kersan ba di ba ni ka channel ka ba iyo man pen mi video ska tu ne ila yo kan man yo belum kan unok senyang man snai ni kayeng tengit skam kan ngam long tang kajing stang kading ka pengikut tas kini long kajing stang yang ini sikmat bangina la syu ban nang ndai ta ka ban yo ban snai kayeng ndai kumjuru bangina la ban liap ki wewe ki kam isnai ka bidai bat ban kemtiu lang yak im lang salah tetang kan yak tang ni nak mentar yang jongka kemun ku besyuan